maham ki he jong kanato ya ke India, China bat Brazil bagi day ban ya keren bat u Putin maun sange no ya ke jing ya siat kumjuru nagaliang jong utrom ula maham ya ke Russia bagi day ban sange ya siat no tang hapo san pusngi lada kam sange ke US kan hapan ai da ke bateng kublai shibun parlok bapila page iki video hakada ke channel kabangi ai kerteng khasi infotainment kathma hapadeng ke Ukraine bat ke Russia kalane slambha hadu ba ting ting ngila kelat ya kene kathma kamtam habayo i ki thma ki badang thammai kum ka jingyale hapadeng ke India bat Pakistan bat ke Israel bat ke Iran nagaliang jong utrom mula keren daki ketin ki bateng baka Russia kadai ban sange no ban yasiat bat ke Ukraine namar lada kam sange ke US kan ai da ka bateng yaka hanrei nagaliang jong kinang yalam ki bah khamat jong kari Russia ki kan tai ye kane ka jingkren jong Donald Trump bat lada perkhat mangi kiru pai baru kajing keren jong utrom bat kajing ong jong utrom ya kene kari Russia bakan sange lang kumbau khen bakari Russia kadai kawai na kiri ki batlat bar haka perthai supan mi hukum hanrei kumbangi i hakisnam ki bala dep wala ki lama ham katno ya kari Russia ro harai kari Russia kam sange bat lada ki lama ham ya ki wai kiri ban sange ban thiet ya ka phniang nakaru hanrei ki don ki parlok ki klem sange ban thiet ya ka phniang naka kumta ki katto kane ki he khamtam usketri jong kan noto kila keren daga bateng ya ka India China bat Brazil bagi day ban le bat kin phun sha Putin bau day ban sange no kata ka jinya siat haga badai bat ka Ukraine i ongru bakin penkiu daga tax ka bahe bha shakiri jong kanato lada kim sange banya trelang bat u Putin khamtam lada sange ban siat ya ka Ukraine abangi peje kini ki ngi i bana kaliang jong kini ki ri phareng kinang tang ban hukum direct nagaliang ki bobon ki basyat pe ye kini ki ki thma ki ong bakiri phareng kila shu hukum direct haga jing shisha kila dai ban keren da kata ka rukom ka badai ban keren khamtam nagaliang jong utrom namar da ka baki shu hukum kumne long kum baki aiding yau Putin namaru Putin bat kari Russia kila dai lepa kiri ki ba klein bor bat kum juru ki dan ya ki parlok ki ba klein bor kum ka China ka India kum ta bakin shu hukum bat bakin shu kren kumne kalong ka ka bom sngola ban pediang de parlok pisngu kumno halor kane hatu ka India kan mat ye ki jing lada ka Russia kam sange ban yasiat lane pisngu baki India kalade ban ya ka Russia hagane ka kanti sa comment nga sa kandupat hagaway ka video